Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Yap saungut kispai haka jingjia syaksiat ha Bathinda Military Station Kabadon ha Punjab kaneka station kadai ka station jong ka kenhun spai Army Jawans kaneka jing syaksiat jong kispai kala jie haka step jong ka khat artarik bunai yayong arhajar arkulai haka por kumba saubaje live san minutes hadin kaneka jingjia kispai kila penlong ya ka jing pahara bat kila khang ya ki pajba ban rung ban mi bat ban yaj ban yeng hakane ka jaka katkum u Rajnath Singh ubadai u defense minister jong ka India ula ong ba hap khang shwa yaka yaj ka yeng bat ka rung kami jong ki pajba hakane ka jaka namar umpat yo ban kem yaki breu ki wasit penyap yaki sipai katkum ki sipai ki thu ba hakini ki singi ki baladep aswa ka jing syaksiat jong saungut ki sipai kato katni ki tirtma lakum penja hakane ka jaka ba syaksiat yaki sipai laong ba kane ka Bathinda Military Station lane ka station hakaba ki saungut ki sipai ki la syaksiat kadai ka station sipai ka ba hetam ha Asia yakini ki sipai labu khnang na benta ban yada ya ka bordar jong ka India ka ba markna bat ka Pakistan ha Punjab kat kum ki sipai kim sim la ya thu sai ya ka jing syaksiat jong saungut ki sipai hato kadai ka jingle ki le no ne mano bale ya kane ka kam kato kat ningut ki sipai pat ki laong ba la bandai arngut ki brio ki ba phong da ki janjing ki ba don kti ban penyap ya saungut ki sipai